Kane ka dei ka Bolero BS6 top model ba ngin sa ai ha ka lucky draw ka ban long la ka 15 tarik Independence Day hangtei ha Pung Kynsi Diwah Mawlangren. Te ngi khot ngi wer ïa ki paralok kiba ïeit ïa ka lucky draw sngewbha wan shim bynta la ka 15 tarik ba hap sngi Independence Day. Te uba nyngkong un ïoh da kane ka Bolero top model BS6. Lada phim treh ïa kane ngin ai da ka song pisa haduh 10,50,000 tyngka. Te ïa uba ar ngin ai da ka Alto brand new, new gen. Lada phim treh ka Alto brand new, new gen ngin ai da ka song pisa 3 lak tyngka. Uba lai pat ngin ai da ka Alto K10 kaba dang tip top na dong sha dong, naduh ki kot ki sla kaba biang bha. Te lada phim treh ka Alto K10 ruh ngin ai ka song pisa haduh 1 lak tyngka. Te ïa uba saw ngin ai pat da ka Scooty brand new. Lada phim treh ïa ka Scooty brand new ngin ai ka song pisa haduh 70,000. Te kaba san ngin ai haduh 20,000. Ka dor tiket ha kato ka sngi kan dei 300 shi tiket bad lada shim ar tiket yn kheiñ 500. Ka por ban pynïalehkai ka lucky draw ka dei ha ka por 2:30 janmiet thik. Te ngi khot ngi wer ïa paralok kiba ïeit ïa ka lucky draw sngewbha sa wan shim bynta hangtei ha Pung Kynsi la ka 15 tarik mynta hi u bnai snem 2024. Te ka kali ruh dang tip top na dong sha dong ba ngin nang sngewsih mynta na poh showroom. Te sa ïa wan mo peit. Te biang bha ka kali sa ïa wan. Ka dei ba BS6 ba dang tip top peit naduh ki seat ruh dang biang peit baroh. Nang sngewsih mynta kali power steering, power window. Te sngewbha sa ïa wan lada phi ïoh ïa kane phin kylla long malik lane phin long briew. Te khublei shibun.